Kalong kadak kajing kemen bat kajing ai mensiam nak banta kitu gilong yeng ki bakham duna ha kayo kokot hakum kani kapor bodon kani kajing khang dam namar nakaliang jong ki katu kat ni ki paran nong song snong jong kasnong stakawang ki batre ka kam pulit bat kam sipai menta kasngi ki lalai banos niang dau khaw bat sini chaki sispa kasan tli gilong yeng kat kum kajithu jong menteri jong kasnong sakawang ba es khajarin loong ba kani kajing no sniang kadai leng ba kajing sniang jong ki para snong ki badai ki khun ki ti jong kasnong hi badak mensiam kajing tli jong ki saupo ngut nadu ki batre ha kam pulit bat kumju ki batre ha kam sipai Indian Army kum uba bening star lengkhoi ha ba kilayo ban penmi adu saupo berni ukhaw bat lai berni kasini ban sam sekilom yang ki beduk te kublai sibun te viru pin siemeng ni kijing ai so ba ka jongi wat langim la ka ban ai barok ka wi ka snong rei tang ngila ong ngila batha ki ngi ai ngila sipun kit khia ya kirang ba dong barang ba snong kham tame pas nguba banjit ma phi mar ngim la banjit ya barok khot te kublai sibun ni phi kirang ba snong rang ba dong ba philia le stem ban lumlang kum ni ku balong ta kino kita ki pada don kam sisai kita kijing rap tengir kilong tang kijing ai kum kadak ya ka bangin ya trilem ini ano senyang lem ya ka snong ka thau rei kampat dondor iya in rei sngo bah phiru pan sim dak man sim bat kan mau ru yang i haki jing dua ki jong phi yang i tre kum force kilong ka duty ku ba bah ni hab ya khun bat phi ki pai ba la da phi phim ya tre lang phi phim ya tre lang kumut ngiru ban ya tre ka jenjal te kum bai ong menteri ngidon kita ka disiplin hawaj phi don hawaj ka kum ba phi la isyong la ka jong ki jaka bat ka job ya deng di mas kata kolong ka disiplin ka jong phi ba phi buram ila de bat khamtam ya ka snong ka thau bat khamtam yo bulai